Hadien ba la lap ïa ka met ïap jong u shynrang uba jah ryngkat bad ka lok jong u ha kine ki sngi kiba la dep, ki jingkylli kiba bun ki la mih. Balei ba ki lap tang ïa ka met ïap jong u shynrang? Hato don ei ei sha lyndet? Ne dei ba ki pulit kim pat lap ïa ka kynthei ka lok jong u kaba ki ki ïai leit lang? Ka scooty ka jngai kumba 25 kilometer na ka jaka ba lap ïa ka met ïap jong u shynrang. Kata ruh ka scooty ka dang don bad u shabi. Hato kine ki briew ki don nongshun ne kumno ne? Hato ka Meghalaya kam shngaiñ shuh na ka bynta ki tourist? Lane hato ka Meghalaya ka don ki nongshun kiba kwah ban pynthoh bria ïa ka? Hato ki don ki trai jylla lane kita ki paradoh parasnam jong ngi ki bym don shuh ka mynsiem ban sngew briew? Hato ka jingshem ïa ki ka mobile bad ïa ka wait ka don jingïadei ei ei bad kane? Kawei pat, hato ka jingkwah rhah, ka jingkwah spah jong ki briew ha kane ka sngi kiba mynta kam don jingkheiñ shuh ïa ka mynsiem ba kordor? Kine ki dei ki katto katne ki jingkylli kiba mih ha kine ki sngi kiba mynta. Khublei shibun paralok, ngin sa kynduh pat ha kawei ka video. Sa comment kaei kaba phi phi sngew.